ngasngau ya kaban penpau ka jing sngongo U Blei ka baula don ringkat batni khamtam mene ka sngewbha ro ashisngi hado kani ka khlemat ka bamenta ya ka bangila don ya ka bah kani ka jaka ya ka bangin ya kren mat bengin ya sam ya ka ktien ka jong U Blei te kani ka por ngasngau ro ya ka ban ai Khublei ya ka good news channel jong ka KJP sinot sapni ya ka bakila ai benta yangi hakane ka por ka bamenta ka bangin ya sam ya ka ktien ka jong U Blei happy ki hap ki baret kane ka channel kane ka programs menta ka long shaphang bangin kren bat ban ai ching hikai ya ki hap ki baret tinga ai ro ka jing Khublei kane ka por kine ki hap ki baret ki balong ki bahayang hasam ki jonga ki bayadon bat ki besenran yang kane ka khalemat ka bamenta tinga sngaw ro ban pen pau ka jing Khublei ka ba Kyrpang ya phi ki hap ki baret ki badon ha ki yeng ki sam ki jong phi ki ban sngaw ya kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei tungin pelat por shiphang ya ka bangin ya ka ba ka ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren hangi in long tang shiphang nyimda silam te akarpat ipi baro pinya sha ashkor kalong ka basngo tenat bah ya ka bangin ya kren hak ni ka por ka bamenta tingin la ru bandon ki jingruan ki ki hap baret pi kwa ne man yo sngowi ki jingruai kwa si sngo nem ki jingruai sngo dei menta meno ban ya ruai mangiam dai min ruai mangi dai to ngin ya ruai mangi nang takin ya sngap kini ki hap ki baret ki basngap bar ki pet yang iru kin ya ruai lang dai te ki ru kin ya ruai lang te hane ka por haswa bangin yo sngo ya ka ban pulir na ka ktien ka jong U Blei na i wan ban sign marwen te baharo ngin ya shimbenta ha kan ya jing ruai walking with Jesus ngante paro phiala lon em ni jing ruai phiala em hela dai ni jing ruai tiki baharo khat ki badan hayang asam ru ken ki ba pet ya kan ka channel kin ya ruai lang ka jing ruai ka ba ang kumno walking with Jesus good to ken ya ruai Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus today. Walking in the sunshine, walking in the rain, walking every day, walking all the way. Walking in the sunshine, walking in the rain, walking with Jesus today. Praying with Jesus, praying every day, praying all the way. Praying with Jesus, praying with Jesus today. Praying in the sunshine, praying in the rain, praying every day, praying all the way. Praying in the sunshine, praying in the rain, praying with Jesus today. to kum tu ni la yo sngo ya ki jing ruai chung kini ki hap baret sngo tanat ne em ki jing ruai so tanat dei kani ka jing ruai ka kren shaphang bangin ya bat uji su nang tapa de ka kren ru shaphang ba ke ka jing duai bat uji su ka dei ne em I'm not praying with Jesus dei te hane ka por shwa bangin ya ka ban sha skor ka ktien ka jong U Blei tinga kerpat ya iwan ban sign ba in pule ban pen sngo hangi ya ka ktien ka jong U Blei Ban pule nak ktien jong Blei kaba nila ban syam nak sithi upol kaba nikang sakithei soloni kalenang kabasan kadekhat kaba khandre wat khatnyau do pin le kmen hala kasngi
tu duai klem dapur. Bentar ka burung Khublei. Aman. Tungila yo sngau yang ketu ka kentien ke bakhut ke jong Khublei ka bana pule de iwan pansain ka baong tu phinle kamen halaka sngi tu duai klem dapur. Dengan kerpat ini barak dengan ya ong lang yang ni ke kentien ma. Tabarok hat ngin ya ong kumno. Tu phinle kamen halaka sngi tu duai klem dapur. Tu om yang sisian tu phinle kamen halaka sngi tu duai klem dapur. Ala ni em atau ong sapi tu phinle kamen halaka sngi tu duai klem dapur. Tu Khublei shibun milayo ikatu kajing puli. Deha kan kapor shua bangenya ya sngau ya Ktien Ka jong Khublei tungenya pendam Khublei hakijing duai. Tungenya duai. Khublei bo pa sngewbha hapdeng nang bukut kyrteng ka jong me atrai jisu kan ran ekapor kane ka kalimat ka bamenta bangi don kane ka jaka ni sngawban aingo yame namar ki jing daringkat ki jong me kumta atrai jisu ni kapor ka shakri ka jong me ka don yang man pen sngau ha kini ki hap ki baret ka Ktien ka bukut ban ai ka jinghi kai ka Ktien ka jong me kumta ngi duai shami ken ko pa ba me menong ringkat bat ni ka ni kapor ken ka jisu hadu bengin la ban pendap ya kani ka jing shakri ka jong ni me menong hashwa jingi ban me menong ringkat ma me try ban me men yalam yang i try hadu bangin dalam pendam ipa ni kini barak dan jong Jesus Christ. Amen. Tu ka Ktien Ka jong Blei ka bangi ngin ya kren bat bangin ya sngau hani ka por ka long shaphang ka shaphang ka jing duai. Ka long shaphang ka jing duai. Kum tu ngila ya sngau na i bala pule ka Ktien Ka jong Blei ka baong kumno tu duai klem dapur. Da ka bangila ban syam na ka shithi upor ka baningkong sya ki Thessaloni kananong ka basan ka dukat ka bakat henrio bat ka bakat nyaw ka baong no tu duai klem da pu dai to kani ka jing duai ni hap an kili shwa ka ka jing duai manu batep ka jing duai ka jing duai pisha duai na em đây đó mình ta ngan batai shaphang cái jing duai ma ngan thu ya phi namar bon na phi ki hap ki baret phim yat tep dai phim pat ju kham dong kham yo ki jing kai tang bang bu dan gi balak gi kelet don pat de bangim tep dai te henrai pat de ne ka por ngan batai shaphang cái jing duai ma cái jing duai to ning kong ngan pen issue pi ka example ha be dei bakani ka phone ma do ba don phone hayeng mendai ba pi bat ma pi hayeng ya don phone em hayeng don phone em to te fi don ka phone hayeng em fi le kumno ya ka phone hay da don hayeng fi le kumno pi phone ya no pi shit phone em fi phone ya no nang tapat da nang tapat da Shano shed phone. Yaki bahayang Hasan jong pi dai, ki basha jengai am. Pi phone am yaki bahayang jong fi ki basa sha jengai. Dai. Te man ba. Te ki menta am fi don ka phone am. Te ki bahayang ki jong pi ki don sha jengai dai, ki don sha shnong am. Te ki don sha shnong fi le akum no. Haba men pi kwa ha am ban ya kenduk bat ki. Dai. Pi kwa ha am. Te da pi kwa ban ya kenduk fi le akum no ban let ru ni menang am. Dai menang re ban len tilek kum nu ni kwa ban ya keren am nak kwa ya keren bagi bahayang filek kum nu fi ong yi imei pen phone se dai pen phone se yi imei do na pen phone se yi imei i kwa ban ya keren dai nem dai tilak le kum nu imei la syam ka phone ila pen phone nang ta ila le nu ila pen keren am ki bahayang ti filayo am ban ya keren dai filayo ya keren nang ba ka ni ka phone am dai
la ya phone ime ka la ya phone dai jong ime ye chashnang bum ta em te phila iki badon shaban na kari ke jungi ru em te kamu phila yo ban ya phone phila ya keren phila you te phila ya comment em phila itu khana ka iga baja man ka si den em dala wan school kum tu phila ngaben dia ngawan school dala yo result la ya tu em oh ngala yo result ngapas kum tam dai ke din ta em te phila yo ban ya tu syaki bahyeng ki jong pi dai to te kamut ban ong hang ne bakane ka jing duai ru kalong kum ta kalong ka jing ya keren ka jong ni bat no bat U Blei kadai ka jing ya keren ka jong pi bat U Blei minta em pin let cha U Blei da kan ni ka mat ka jong pi pimla em pin shulit yat bet kum ba pin manta pi kenduk yang em pi ni kenduk kum tu dai pi yo banyak keren em bat nga Henry bat U Blei film yo ra em banyak keren te fili akum no ling ba ka jing duai dai na em pi keren ling ba ka ai ka jing duai te ka jing duai kamut ka jing ya selong ka jing ya keren U Bril bat U Blei ma kadai ka jing ya selong ka jing ya keren U Bril bat U Blei kamut ka jing ya keren ka jong pi bat U Blei ma kadai ka jing ya keren jong pi ki happy beret bat U Blei te ka dai ru ka wei ka jing ya dai ka ba jantam ka jong pi bat U Blei ma long nda phila ya duai am bat phila long tek kum ba dai shi paralog bat U Blei bat U Jisu Sngau, ti menang angum no, pet namar balai, pi phone siya yang, si parlok ke jong pi ne, si bahayang asam jong pi, namar balai, pi kwa bantep am, te ban yathu eki ke baja, namar balai, pi don kata pi de ba pi it am yaki, pi don ka mynsiem jing sngau it am, pi kwa ban yathu, te kalong kum ju ken, de bangi, ni don ni kata ka mynsiem, pi kwa ban yathu siya U Blei, yaki a haka jing M ke jongi, te kom ta ngi duai shi U Blei ngi keren ya keren bat U Blei ling ba ki jing duai te flas ngut ho ne am ke jing duai las ngut ho to ka jing duai ke de ka ka jing ya keren U mangi bat U Blei dai ka jing ya keren jong no jongi bat U Blei to te mentang ngi las ngut ho ya kata ke jing duai to ya tho yang amenta kat nosin piduai hakashisngi to ya tho yang amenta kat nosin piduai hakashisngi arsin ta hakapor ayu piduai kan kapor disha porbamja dapat dia tanggung tas ya hapor kithia pat phi duai na em te ba kithia ru em shoban thia pat te kamut hang ne ka jing duai ngim dai ban ong bangin duai kat no sin mene na bangin ong bangin duai tang chisin tang arsin hendrei ka jing duai ni dai ban duai la kalong no ka poru ma shubo menta em ladam dei kapor bamjane ladam dei kapor dishane ladam dei kapor thia kamu hangano kapor pikwa banduai pide banduai bet dai pidan hang no ru em shu menta ni ngakwa banduai duai ndai ban ong ngasa duai shibet dalali thia don ki khnale kim ju duai ru dei em kiba sngap ya kan ka khubor menta don em na tring jong phi ki ba ya du ki bom ju duai nada don ki bom ju duai nyim dei ban le kum ta ngi dei ba ro ban duai ngi dei ban duai ha ka por ban ngi dei ban duai ka por thia ka por khi ha ka no ka por pidan ha school ne pidan ha yeng ne ha ka no ka por ro pi dei ban duai ma ngi dei ban duai tingan ong ya pi u ne Jisu dai uni Jisu em uhikai yang ni ya ka ya ka jing duai ma uhikai yang ni ka jing duai bakum nu ngi dei banduai pikan mau na em ka jing duai utrai dei ngi nang em te ka dei bandu bahikai
uji su dai uhikai uji su ke jingdwai utrai te uji su em hangne u angkumno hakane ka shit ka gospel ke jong uyo anes ke lenong ka bakat sau ke dekat ke bakat lai bakat sau ko ong ti ke ai ru ba phin pan kyrteng jonga ya katangan le ba on yo pendon buram ya ukpa ukhun lada pipan ya ke ai ru nanga kyrteng jonga ya kata kenyan le te uji su ongkom no lada pipan kyrteng jonga kabamot kyrteng jong uji su te habang uji su ulahi kai yangi banduai uang bangi dei banduai kyrteng jong uji su ni dei ban pan ki ai kyrteng jong uji su dei ta tingila tementan ngila ayo sngau kata uji su uhikai yangi bangi dei banduai shi uji su bat bangin pan bat bangin ya thoro ya kita ki ai uji su to ngan kali ya phi balai ni don kam banduai mitep na em balai ni don kam banduai to dei empat tep am ngidang khanak te mo tangannya thuk manga te balai ni don kam banduai balai ka jing em gujingi ubrio ngi don kam banduai balai ngi don kam banduai te ka don ka we ka jing thuk khana em shaphang ei uni banu ba ithu Usim sol. em uso Solomon. ha usim ayu Solomon. ha uniu di usim Solomon ma di uniu usim Solomon ule kumno ude usim ubahaban sensyar ke yakini ki Israel ban pet ban bishar ki Israel di uniu usim namar bo haban pet ya kata kari tem ke bahe bah di ule kumno di udwai shu Blei udwai shu Blei uang kumno ya Blei ba un aya kajing start upan ya kajing start kata kajing start kalong ba ukwa ya kaban Blei un pencet bor ya un aya kajing start un sensyar ya kari hibaro kawai te balai hang ni ngiong pangidon kam banduai kumbalong une u Solomon usim Solomon kalong ba ngenya thu ha Blei ya kijing don kam kijongi usim Solomon udon kam ya ka ya kajing start dai usim Solomon udon kam ya kajing start te namar ba udon kam ya kajing start uli akum no ulet banduai ha Blei udwai ha Blei uang ba Blei ay nga kajing start bangan sensyar ya kan ngari dai udwai kumta te ka kata kalong dei ba udon kam ya kata te ka baleng idon kam banduai kalong ba ngidon kam bangin ya thu ha Blei ya ki jing don kam ha kajing em kajengi bat ba bangi ngidon kam ro banduai kalong ban pin kajing don Blei ubala ban sha ashkor bat sngau kajing don kam kijongi te ka kajing don kam kajong phi manga kasngi ka phi don kam na yu kajing em jong phi kum ki hep ki baret ka phi don kam phi don kam ayu ban kasngi itu yang phi don kam ayu village school dai village school te haba village school ka kajing don kam jong phi school kakot pihak ban puli kot dai to pihak ban puli kot te nang tapat de te phile ko phi kwa ro ne mandon ya kamat bakot bakia ha dai ni kwa bandon ya kamat ke bakot ke bakia te kita kijing don kam kijing te gile akum no ngi dwai shu Blei dai banyak thu ha Blei manta pila le cha school phi don exam ni la krep kon te le akum no namar pas ngong badan kam bangen pas dai don kam ban pas ban Q class dan kam ban pas ban Q class le akum no
ni duai si U Blei pan U Blei kumpaus Solomon upan ya ka jingsta dai de piru pi duai si U Blei piang a Blei pengel syai ka sngi ngadon ya ka exam ngala krekod de ai bor ma menga ayanga ka jingsta bangan la ban pas ba ka exam bangan tho paru ya ka exam dai la ai thu am kunta bale pi don kam em ni kita kijing don kam jong pi de shibo menta em pila amno pi biong kli ne pi pang de pili akom no da pi biong kli pi pang di dawai dai de kita pi di dawai de la di dawai de nang tapat de kita ki kijing don kam kijingi bangin di ta ki dawai dai de nang bangin di ka dawai pa de pili ayu le ayu ni duai nam shong Blei ye thon em shong Blei ba ni ngapang dai de le akom no pi duai shong Blei ban pan bon U Blei ban ai ka med ka bokoj ka ba khia dai de kamot kata ki kijing don kam ki jongi shuk ta ni phla su po bha dai la su po bhayam inga su po ni di dau bai ru jam reng le amno ni kwa palat pan jam namar bale ki hap kini ki khna ba ro khot ke le school ke le kai ke le ai le kam no la di ta dau bai nom jam le kam no ngan thu na U Blei ngan duai na U Blei pen khia yang den em ringkat ki dawai pidi komot pi duai U Blei jisu pen khia yang ikedi ke jingpang ga banga dan den em kadai kumta em ke hak Ktien ka chong U Blei ru ni yo iba ki bang kalai kai ngi bang idei ban pan ki bang ni don kam hai na na U Blei ma idei ban pan ki bang ni don kam na U Blei te ke ega bangi idon kam ban pan na U Blei ke ega idon kam ban pan na U Blei ngin pan bangin long ki Khynnah ki batip sngi mana ba kwalong Khynnah dakat mana ba kwalong Khynnah dakat don ne em na pedeng jingi kwa ban long Khynnah dakat itu yang ngawat don ne em pi kwalong Khynnah dakat em dai ngim kwa re em ban long Khynnah dakat tingi le kom no ban long bangin nom long Khynnah dakat ya duai si U Blei ba un ai borengi ba un daringkat bat ngi ba jinglong ki Khynnah ki batip sngi dai ne em ki ba ko ngu dai ki ba le yu ki bara ki bastat dai ne em ya ban duai si U Blei pitem ne em us em Solomon em duai re tang na ula he anda ula long em na du ba udang red ula duai pitem ula U Blei wan pa ka jing po asnio em uang kumno ayo usim Solomon ba hapa ba udang red kum mapi kum ni uang kumno uang na ka ba uang na ka ban U Blei uang tu pan te ka ngan ai hame uang ni U Blei em wan pa Solomon ukli uang ka ngan ka ba men pan ngan ai hame uang kumta udang red ba ma dia ni Solomon na udang red am ula pan ya kajing start te hadu ula long em ru pan be ya kajing start di ule kom no nadu udang red te piru hi pidai ban duai si U Blei ban pan si U Blei iki ba pi don kam nadu ba pidang red sngem nadu ba pidang red kom ni pan si U Blei sngau duai nadu ba pidang red kom ni ndai ban ong en ta la he la sha ngan sa duai tu pin bu teng si kajing duai em nim dai ban bu teng kajing duai dai teng dei ban duai bit na do badang red te ke jing duai ke jungi ngena do bangi khithia rungi dei ban duai shi duai kum to ken shi ken tien dai de ladangi duai am pitam ne am ke jing duai ke dei ke jing duai ke dei ka wei ka bor ha ke dei ka bor ka ba khantam ke jing duai pitam ne am don re ba khlan ha per thai kum ke jing duai de ke jing duai ke dei ka ba khlan ta ba khlan ba ula ru ban penjam ki jingpang laru ban U Blei ula ai pi ke jing start dai nang dapat de ula ban ai ki ba pi don kam ha ba pi duai si U Blei ya ngau te kumta Ktien ka chong U Blei hau ni Matthias ka ong kumno kala nong ka ba nyau par khat ba nyau ka ong tu pan te on sa ai te on sa pli dai hang tu kala kan no ba pan te on sa ai ka ba mod ni han pan U Blei ka bangi don kam ndai bangin pan ni ka bangi kwa esno ne em ladangi kwa em shu menta dai bale nga ong ju pan ni ka bangi kwa em menta juti dang don em dai shu menta dang don juti thamai
Tidang don cuti thamai ni lah aku athit nak dakawai. Dai dang red le am. Ni ngathat nga kan ni cuti ngan thit nak sadakawai. Kata ka dai ke jingkwa. Ndriwa jukwa keluma ya sun em. Dinai menta pidang don em cuti pa cuti bat itanat em phia phom. Dia kamu pidang don em. Dia haba pidang don em. Pimpat don kam em dak kiwai. Dia nai ong ken juti jonga kala isi ngan thit nak dakawai. Henrei pidai ban pan dak da kaba ya kaba pidon kam. Sibuk menta pim don cuti syu ni pim don jan syu. Dia kata ken pidai ban pan. Oh pidai ban ong. Dia ya ime iparu. Penthit se yang ha ka sakti bangam don sakti syu. Dai ime iparu la penthit nama ki i pidon kam dai. Dai ne em. Tela dai syukwa pada am syak lem no syak bom syak pash dai. Ai be ime wai pan ni pade ba cuti dang tan roi hi syukwa thit cuti. Dai ne em. Dai syak om ta em. Ti syak mai ai am. Dia ngi dai ban le am no ban pan ni ke badan kam. Ti syuk mentap hidon kam ke cuti pada am. Oh bom don syuk. Te kamot ime la penthit i paparu la penthit dai ne em. Dai ila penthit ben tan kam dai ban ong. Te ka long kum ta ken balada ngi pan ki na U Blei pan ya ka bangi don kam. Dai to kelas ngut hun em. Right. Balengi don kam banduai. Ni don kam banduai ka long ba ni nya thu ha U Blei ya ki ka bangi ni don kam. Dai banya thu sha U Blei ki bangi ni don kam pan na U Blei ki jing don kam ki jong ni. Dai em mar U Blei am ukloi bhaban sha ashkor. Ukloi bhaban sha ashkor yang ki brio ken khamtam le ya phi ki bahab ki baret. Ukloi bhaban sha ashkor. Ujisu le am pitem ne am. U ien bha ya phi ki khab ki baret. Fikin ma na do pa ujisu am udang dan ne ha prathai. Bobo ulet ban le ka ministry wa atre ministry am. Dule agom no la le ban ya lab ula le ban tu khanash ki lum. Upin shong ki ha baret kumne. Upin shong kumne am. Dia kita kia baru kia sengap baik kumne kia sengap baik kat padang yang tuk khana ujisu am kia sengap baik kita kia ki barat te ujisu le kumno ukhot be ye kena ongwan khana wan shangawan kini ki senran pitem ne am ki ong kumno em ujisha ki khana bakin wan majan ujisu pitem ujisu onno udam uang no what kang ki khana bakin wan hanga sha ki khana bakin wan hanga ujisu ong kumta Dem uiet bhai bi kena wong no ki kena kilong kum ka hima ke beneng uji su sung tenat bhai ki kena uiet bha the people pien nem uji su Right. pien am pien dai the barang ni uji su the habang ni uji su ni ha ban le akum no Terus ni. ban le tip sngi dai ni ban le tip sngi te kum ta uji suru haba un khot ya phi un kodop ya phi dai habu uji su udan dekat bat phi yo ru ya kam ya ka ya ka jing ka babha dai de em te na du badang rat kum ni phi dai ban lang kum ta man pediang ino ya uji su ha ka don wor ke chongi so ne em kum ma uji su yet te ngiru ngen yet ya uji su dai to akan ka pot pat ngin ya pet ya Kani ka benta ka basaw, ka baong ha kanu kapor ne ka kapor ba kumno ngin duway. Ma, ha kapor ka ba kumno ngin nya duway. Ka jing duway ka jongi, ka day banlong ha kanu kapor. Meneng ila ong na em, ila ban duway ha kanu kapor. Kala banlong ha kapor bangi kemen. Kala ban long hakapor ka bangi smusi, kala ban long hakapor ka bangi pang, ni hakapor ka bangi shitam. Dai, tingan ni thu ye phi kane shaphangani karyo kan thai, ka kane karyo kan thai, kahana, dai, ka kane kahana, pitep kane kahana kaduai sha U Blei hakapor bakale yu, bakasngol si. Dai, kali aku menu kedua U Blei hakapor basusi. Terbalik ni kahana kasmusi. Pitip ni em. Hakani ka ha uniu Samuel ka baningkong. Kalau nong ka basipho ka kawai. Niu I hang tu baka katho baka hana ka don hapdeng ka jingthmu ka mynsiem.
kadon padang ka jingthang ka mynsiem ka jong ka. Te balai ka hana ka kthang ka mynsiem. Pitam balai namar ba kam don kun. Kadai ka kantay te kala kadon utanga Henry kam don kun. Te kala kom no kasnusi ba ken namar kawai ruam kalong ba kalaan karta jong ka kala he te kala nang he kala nang am kala nang wat long kala nang wan jinglong temen te kala kom no kasnusi ken yo bam yo kun shu ngau te kasnusi bam yo kun shu am te kala kom no kane kahana kapai shu blei ha ke jingduai ma kapai shu blei ha ke jingduai te ha ba ka duai ke le no kayam em te ko ong kum no kahana ko ong kalas mai da ka kular ka do ong atrai kipat lada shisha men kami yang ka jinjar ka shakri jong me bat men ken mau yanga men klet ru yala ka shakri Henry menda ai ki ukhod chinrang halaga shakri te ngaru ngan IT u how try baro kisngi karta jong u bat ka serti kan omde ka khli jong u pi ka duwai shu blei kapan u blei ban le kum no kapan ba un ai khun te ka haba ka duwai da ka bayam dei hada maka susi panlam em kada yam kada uot ka duwai shu blei ba blei un ai ka khun chinrang te ka tem em gani ka hana em hadin ma kala duwai em kala pelut por bat miet bat sngi bat step dan shu re ban ong ba ka hana kan Shongkun ndi ko shu duwai ben em kala kum no em hadin vitem em u blei u ai no ya ukon shinrang pitem mano kyrteng u Samuel pitem ni am ko kun ude ka kyrteng kumno Samuel dai pem markahana ka duai am te ka yo ne am yu uso dai ka yo ukon na yo ukon ka pen kyrteng ya ka u Samuel dai te kamut kata ken kane kade ke jingduai jong kahana kapor bas ngusi te ringkat ki susi ki jong ka kapaka kadon Henry keduai shu blei kam shamdo jingkerman watang thendet ru te habangi duai shu blei ni dei benduai bangin dei bandu ya ka jingkerman ma snau Tingi dei ru benduai shu blei hakapor kapakum nu hakapor bangi pang bangi shitom dai te thu enga uni ubriu dei u ai job uni u dei u ai u job dai uni u job u don ki ai ne ki to jam hi nem hab inem hi am u don ki uni to jam hi nem hi am u don ki to jam ne am u shi bon ki jing pang ha u pitam ne uni u job te uni u le kom no u job kin randien pat ban pa ban duai shu blei kin randien ba duai shu blei u angum no uni ujob akan ne kala nong ka bahnyau dekat basau basan u ang habanga thia nga ong lanu ngan khi Henry kamiet kaslam bangadap dai ka jingkhi saudong hadu pastep phngam lakado jonga lapen kup da kiksan bat da kidau thli ka snap jonga ka yadam yap dang pan namar balai uang yang kan tian namar ba ususi ba udon hapdeng ka jingpang dai ukwa ban yo ya ka jingpen khia dan em ukwa ban yo ya ka jingpen khia te kumta ule kumno uni ujub udai ubriu ubai do belai Tudai ubriu bayet u Blei, te hapdeng ka jingpang ko jong u pai shu Blei ha ki jingduai. Pitam u pai u Blei ki jingduai. U ang Blei ai boring abangan yo no ya kamet ka bukoit ka bakia. Bagini ki khunyang kini ki jingpang ki badon ha kamet ka jong ka jing ka bane barokhat kini ki to jaw kini ki snap em ki jingpang jong u job em kini ka snap barokhat la kholon. Mndire tang ba shupang la kholon la mi ki ksoi la mi ki ksan. Tem ne em hadu kata ka jing shitam ka jong ujob kalong ba ngimpat la ban yo i ka jing shitam ngi shitam kum nu ngi su ko dai dang ngi su ko ngi asu o be ni su ko mi ding teng ngi yam dai ne em yam ma ngala su ko palate ai da wai nga ta em
Đây, chú tăng khăn đẹp, tăng chú ổ rụ em. Là đây chân thuật là mi snam. Ni ngà là pang palate. Naman balay ba pang em. Mà dựa chân thuật đây, bây đây tình khổ. Đây em tăng nghi là ông cùng ta em đập dòng khli rụ. Ngam lại khi chú tế ayam so yang à. Nghi ta đây. Ayang ay cha yang à chân thia. Ay ngà cùng ta. Nghi là ổ đà đây em. Nghi lệ em cùng ta. Nghi lệ em. Te Henry ujo pate am usngam vet udway be shu Blei unyo ya ka jing khia te le kumno te ha ka bakot pitap ne am ujo am uyo ya ka jing khia uyo ya ka jing khia Blei khia ya ujo te ka ne ka jing kai hang ne am chapang ujo ka long ba habangi pang ni shitom ru ni dei ban tuai shu Blei ndere ban nga that nga su po te mai shu am tre shu ngana shu sang am tre shu ban thia ban phi shu sa tai wo ju pit du khi ban judei ban long du khi ma judei re ban le du khi ba pang ba shitom so ne am ni dei ban long jai ni duai shu Blei di dawai te shi phanga jam den em dale du khi pat de am la nu jam shu ting sho ai ki para ting isi ki para judei ban lang kum ta Sngau, ngim dei ban long ta, nrengi dei ban long ki bayai sha, ki ba jam nut, tenda la apoi kapot pat de am, kamot ki jimpang hi kan sajam, habangi dan nangi la sumar, habangi la duai shu Blei. Te kom ujo perkhat ka jimpang ka jong ujo, kabangi mla ashu ban batai. Dan shu ra, wat dan doktor hiro ah perthai ban penjam ya kata ka jimpang jong ujo. Te Blei kumno, te ujo tang da ka jing duai, uyo e ka jing pengkhia. Ila su iplaya sngewthuh am ba ujo de da ka jing duai uyo ya ka jing pengkhia de kahana ru da ka jing duai ka yo ukhon shinrang dai ka yo ukhon shinrang jong ka te lo ong ba ni duai am hakapor ba pang hakapor ba shitong ni duai hakapor ba susi te ngi dei ru ban duai ba de hakapor ka bangi ni kemen ni dairu banduai hakapor ka bangingi kemen une am uai une ude usem deven am une uem uduai shu Blei hakapor ba kemen hakapor ba susi ru uduai ken te hang ni ngapen I ba uduai hakapor ba kemen uduai hakapor ba kemen am uong kumno pitem uang hakani ka kitab sam ka jingroi sam ka basis pa sa punyo ka dekat ka baningkong ong tu ya ro ay utrai tu gini puli lang barakat ta puli tu ya ro ya utrai naba kalong kababha banruai jing ya ro ya U Blei jongi naba kalong kabasngau tenan bat kabayaro kalong kaba itenan PEM uyaro uyaro ya U Blei dai uyaro ya U Blei uyaro ya utrai ha kumne ken ma ni dei ban long bangim dei ban duai ta ka po ta susi ne ha pa bangi pang ni dei ban duai ru ka po bani kemen ban ai ka ka jingya ro sha U Blei men ta dei shubu men ta phila kemen em men ta la yo result ni la pass em yahoo la pass in la kemen em ting em ni le kum no ngi kelet ban duai pa de shu Blei ban ong am le ngi ai ngo ya me ba men ban pass ngi ka exam ting em ngi shu ni le kum no ngi kelet ngi mare sha yang itu ang la pass bha yahoo la pass bha pe ka result changang la pass bha yahoo man phun no sha shnang phun no sha yang phun wat kum ta de nan rai pa de ngi kelet pa de ban ya thu shu Blei dan mereka hang ni am kahikayan ni bangi dei ru ban ai ngo bangin nang ban ai ngo ya U Blei hakapor ka U Blei kyrkhu ya ni ti shibo men ta am phila yo hini ki jan dai phi imei pa la pan the phi ki jan ki ba itanat dai la itanat am sakti la pan the ki sakti ba itanat te phi dei ban le yu de ban ai ngo ke ya U Blei bu la kyrkhu ma ni dei ban ai ngo ya U Blei bu la kyrkhu shu ta phi Pidan ha school, pidan ha village jingseng Bible class, village ha menta village shano ni dei ban ai ngo kan U Blei. Te shibu menta ha kapor ka ba phi kamen roam, menta ha kapor ka ba phi khawai birthday. Shikan maun em U Blei la da di por birthday.
Pikan mau ni ban ai ngo U Blei apa ba pidi bot de. Kan mau tinggi kan mau ban ai ngo U Blei apa ba de bot de. Nomor bale ba ula ayangi sau ya uai pan usnam dai. Don na pedang jingi pada da de bot de. Celebrate ben ot king no anyan yu kelet saban duai ri ula kaben palat bala dai bot de. Kelet ban duai hendrei ngim dai ban long kom tas ngone ni ban long kom no bot da kadai kepo bot de jingi ru ni dai ban bu ya kita ki ai baro hakmat ban duai ban ai ngo sha U Blei. Ngau dia ngi dai ban kam ko ulong uni usulo uni u David ba hapdeng ke jing yat ganti ke jong u hapdeng ke jing e ke jong u ban hapdeng shipon ke ke jing em ke jong u usyam ba U Blei u kyrkhu yu usyam ba U Blei ju ino ya u he kumno u ai ngo ke U Blei ma te ngiru ngidon kam ya ka ban ai ngo ya U Blei habang ngidon no ka jing em ke jong ni. Te kum tu ngila yo sngau syapang gini ke jing duai ke jing mut jong ke jing duai nang ta ki baleni don kam ban duai hakapor ba kum nungin duai te kitu baro khan ngila yo ke jing kai te ngen bang ni baro ngila sngewthuh ba baro ngila tip ba kumno kum ki hap ki baren ni dai ban duai ha on na pedang jing ni don bang nim nang ban duai ru dai dem ni don ki ban nang ban duai ni don ki bam nang ban duai hendrei uji su uhi kaya yang ni ke jing duai utrai dai uhi kaya ni jing utrai wong no wat ju duai bun ktien re la dap him nang wat ju duai bun ktien re hendrei ngin duai ke ba uji su uhi ulah kaya ni ban duai tengi uhi kaya kum no uji su yang ni ban duai uang kumno beno panang la jing duai utrai tingin ngin yung ngilek kum tu ngin duai tu ke jing duai utrai ke bau jisu hikaya ni dengan orang anak kamat te pi nyebut na dia semua te baro ki hap ki barat ki bedan ha lagi jong ki yang tu tingin yo ong lang ya ke jing duai utrai ma te ujisu uhikaya ni ya ke jing duai utrai da ka ba ong ko kpa jong ni penbuat na dia jong ama ko kpa jong ni ubah hapdeng long bau khut ka kyrteng jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha khindau kumba hapdeng to ai hangi minta ya ki jingbam jungi kaba hala kasngi to map ru yangi ya ki ringkang jungi kumba ni ru ngima ya ki bale sneu yangi to wat yalam yangi sha ka jingpin shairu hendrei sumaringi na kabasneo na bajong me long kahima berkabor berkaburam ru hala kerta amen dikata kadai ke jing duai ka ba uji su uhikaya ni dain de piru ki hap ki baret la dap him nang ban duai ya katu ke jing duai ka ba uji su uhikai la tho te ha ka bible ma te duai ya katu ke jing duai ka ba uji su uhikai hado bangin dala dai tila shan dala he pade kamot ngila nang shushu ban duai dai ngila nang shushu ban duai ngila nang shushu ban pan na U Blei ndre mentala da pimpat nang ban duai in duai ke jing duai jong u trai ma in duai jong nu trai ma ba uji su ulah hikaya ngi ma teto mentang ngila poi hakabakut ngina penwai no ya kanika jing ya selok hakanika por te ngakat pat ini baru tingin ya pendam U Blei ke jing duai dengan pelajar dan limba ke jing kyrkhu penwai te hasua bangan ai ke jing kyrkhu penwai tengah sngoi kapan ai Khublei sa sien pat ya ka good news channel kabaya kala ai ngi kanika benta kaban yashim banyadar ringkat bat pia kani kapor komenta masngawan a Khublei shipon U Blei nang kyrkhu ya ka KGPC nak senihi barok ko wai limbaga ni ka good news channel tu Blei nang pencet boru ya pi barok ki badan ha kani ka good news channel tena benta ka buram ko jang U Blei amen token ngi duai
Khublei kapa sngewbha neng trai Jisu kena be ne kapor ban ha kani ka Shitang jong ne ka singing sung ban aingo emen ma ke baro ka bami men ada ringkat ban ngikin go Jisu na do ka bangi ngina sedang ya kani ka program sado bangin dala ban penwa ya ka try ta try Jisu kini baro kilong ke jing penya ki chawme but try ngadwai ngabo kama jangme begini ki ching hikai try akin rung hagi hap ki barat ki jingi kumno kom ki hap ki barat ngin duai ngin nang ban pahan ru na me ki ka bangi ngi don kam try me lamma me ken ko Jisu ka ching am go jangki ban na kasni but ma me hagil hok ti ki chawme bakin long hi ki chawme try ma me men long ubakam try ki try ni shamya ame ban yai ti ame ban ka por ban mi no na ni ki chaka ha be ki ching e ki chawme blei pau de khum de mynsiem khot unlang lam ringkat ban ngi bar kum chu ru ki bangen asa talak chang ni ka bar thai na do menta ba shadu shala karta ru amen